Kalong ko kubor ka basong tanap na kabanta jong pi bat jonga hakajuk kupor ba manta kasingan bataya pi ya kawai ka rukom ka pinsong tanat ha ka bayade bat ka rukom ka main na ka YouTube bat haswa kata kumnungan bataya pi lada pi de ki badang thamai lada ne ki bampat subscribe pila ban subscribe ya kene ke channel bat kumjur ban knyot ka bell icon kana ba pinduk yo ya ki video thamai ki bangin sa update na ka por sa ka por bat to mentang nya pe ya kene ke video. Ka kubor ko basong tanat kalong ba na ka YouTube videos pila ban kamai wat na ki video ki balengkot ti ya kata pimdan kam bang ban mi syabar ban nya record ya ki video nang ta pada sa wan ban edit nang ta sa upload ko bajulong ha kadi ka bang ong pi ka badai ka short video ka sulong betang ban shooting nang ta sa upload ti ya kani pim dan kam ban khuslai namar hakaban kong pi di ban yai na po Play Store ban wat ya ka YouTube app jong pi ada kalong latest ne anda pila link na ka Play Store na ta pin wat hakaban ta ka baharum ka bay day bat ka YouTube app ko jong pi pin salap ba ka beta program is full ada kani ka la pau hakata ka rukam ka bamut ba ka YouTube app jong pi ka la long up to date ti anda pila yaj padesha ka banta ka pin pli ya ka YouTube app ko jong pi pin sa yo ka to ka nitali ki option ki ba pidon kam pantip ti anda pila pli ya ka YouTube app pin salap harum ki don bon tli ki option ti iba pedeng do ibalong dai icon jong plus anda pila klik pin salap ya sa sautali ki option tiga benta ka baar ka long create a short tidak pi klik hang ni kan sapli ka kamera ka jong pi nang ta pila ban record ya ka video kala ban long hakanu gunu ka benta drai ka basong tanat ka long ba wat ya ki kenta ki ba ki viewer la ni ki nong page ki page nak kini ki short video ru ka sha khain lang hakata ka watching hour ka ban monetize la ni ka ban penyo pisa ya ka YouTube channel ka jong pi ti parlok kum kini ki baro kilong ki basong tanat hakini ki sngi bantep namar ba ngiyo kum kani kalat baru lada pi pimpat tip ya karukom ban kamai na ka blog lani na ka website pila ban pe ya ka video jongi ya kani ka link ka bala ai haneng pin sayo ya kata ka jing hikai ti parlok baro ngakar ban ba pi tanat kani ka video wat klet ban like ban sama miskibai bat kam tama pin subscribe ko buat